kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Kibor pania district ha East Khasi Hills lengba ka deputy commissioner ka district ka kong RM Kurba menta ka sngi ka sautrik unai wiang arajar pusau kalak penbana bala syak banya pat ba abyang na ka surok ka bapani so ya ka yomulong shabimula hanong ba shlong kani kalong hadin rius nam bala khang khadap no ya ka hadin bala mi ki jingya kan at preng ki nong song snong bat ki brio ki basa hakani ka jaka ki bala tip kum ki harijan hadin bala pli bat syak ya byang layu i bagi city bus sedikit ni ki bus dieng kilayo banya byang sai sisian na thambi mula sha thambi joy ban poi sha khandai lat kinong song yo bat kinong let nong wan kim dan kam shu ban let khun khong wan na shamot pran ban poi sha khandai lat hanrei menta ki pai ba kilala byang ban wan na anjadi cinema bat rung na tham motor bat rung bet sha bimula hanrei wat la da sha ya kalipat ba ka sarkar kadang pan abor pahara da ki pulit ke jela bat ki CRPF hasil inter ka tham motor yo mulong Henry namar ka jingbom patla jong ki bor sarkar ban penkerja ya ki harijan ki basa hakni ka jaka kalami ka jingkeli na ki pat ba bayat lenti na yo nahat ba hatu lanu kini ki jat beriu kin mi no na ka tiga jaka ban sengan ka lenti bat ban biang ka yo ka hat bat kumjuru hatu lada ka sarkar kala ban wengi ki na thamator kala ne ban weng lang ya ka yeng mani sik jungki ne ayon yo jaka ka sarkar ban aisa ya ki ringkat bat ka yeng mani blai jungki namar ban penpra ya ka tiga yeng mani sing kin persya abait lada ka sarkar kamla ban ai jaka ban yo sna thmai na ka jing pemna jong ka DC kalong baya kanu entry na yo mulong salat bimula la weng no na du ka sautrik na wieng tang na du ka por prabji menstam hadu saw biji janmiet la pentip ru baya kani ka surok la pen kala shaka one way bat kan no entry na yo mulong shamot pran la pentip ru baya ki katu katni ki bus bapeniang hayo mulong hajan traffic point an penkerja no shamuda parking lot persya ka Anjali Cinema Hall la khang ya baro ki bus SPTS bekenya chayo mulong namat pran Henry kin hap banya bet stanjip benmi Shapok District Council Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai